Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kashalong Lajong Football Club kalajam Shah ka final jong ka Meghalaya State League arhaja apusaw malapanyad da ka Meghalaya Football Association. Hadin bakalala ban penliam no ya ka Karambay Shkenshinria Sports Club ling ba ka tiebreaker da saw la ar goal. Ha ka jing kon semi final ka baar kabalalong ha ka arpu pratrik ukala lingkot arhaja apusan hawa ya jer multipurpose sports complex. Tekumta kalajong kan penkre banya kun final persya ya ka Maulai Sports Club ha ka shitarik urumpang hawa ya jer ha ka Porsche baje no paisngi. Kumbala pau ha ka semi final ka baningkong ka Maulai kalala ban penliam ya kalat thlabo da ka shi gol lanot ha ka arpunyotrik ukala lingkot arhaja apusan ha SSA Stadium Polo. Hawa phai sya ka te ka jing kun semi final ka baar kalajong kalala ban Rangïalehkai tang shiteng madan Henry kamshum la ban pen urlong na kadaw ka Jingïaroh baha ki Rangïalehkai ka Karambay Shkenshinria bat khamtam e urang up goal bat shwa ban wai kini ki kinhun kilayo ban thep marshi goal. Henry day ha ka jingi shoot tiebreaker bakalajong kalatam da saw la ar goal ya kalyang persya na kalyang ukoch ka Karambay Shkenshinria Marlangki shooting ubadei uklur Rangïalehkai barim ka jela ulapan pau ka Jingïaroh baka kinhun jong u kalala ban Rangïalehkai baha persya e kalajong. Henry omlak ban len baki Rangïalehkai ki don ki jing bakla ha ka Jingïaroh. Shosho ulaong baki Rangïalehkai kalajong ki de hok ban Rangïalehkai bha namar ki la ban yo ban penkre baro shisnem om kum ki kinhun Rangïalehkai na nong kendong ha ka ba kim da yo bha ya ka por ban penkre. Tim dah gemlak on nomor kumbapi ke game man kila 3 met ban sem kila kwai ban poi seta ka thong andai haga Jingïaroh to don ki jing makala kendet sai hagini tai nomor haba Rangïalehkai kumba ngimot kamlong nomor teng masin Rangïalehkai ni don gitu ki miss pass don gitu ki ai te nakatur ni sim te kawai kemen dong ni ba mas injury tu number 5 jongi ta kadang long you do not
down no haga midfield jongi ta ka daw ta haga jingrem baten mong hi kum no na ma ka dei ga bha jongki ban job tang ta hi ba kip yo yang i ban ki yo jing job na ma dei haga benta jongki na ma ka tai break mla ban ong mano ban job ngi ban job ban le bha itu ne dei ga bha ga benta jongki tang ta nei kumba i de kumba pi ong ba ka Lajong lo kam dei kumba kipom chwa mar ka don ga first team second team ka ne dei kumba ong dei ga first second team jongki te kat kum ga Jingïaroh jong ki player jonga teman habanga i man kila improve hanyat kila la ban namar ka Lajong ga dei ga ba ki dei ki ba whole years kilong together ba te ki jongi pat we na to we na ne ngi tam ta kalong ka be yang iban ong ban sim ban combination mai ki ba hado katar kidang la ban yang kat bor bat kini ki bat kini ke tim Lajong nama kat kum ba Jingïaroh to Lajong kadai ban long excellent nama ki dai whole years ki dai yo ban ya trestam asa tim ni bat ki long da ki bna ngi yo ban tre ta katar ha Jingïaroh pat dang long ke tim jongi kedang la ban compete hado ada poi ke time break Marlangki